megalayapost.news. Kinong ilam kador barsenong Saidan harkat kipai ba nong shnong ka Saidan hanong po kilapan pau ya gajing keman ka bakrau kumjuru ya gajing songu ya gajing long balak loi jong menteri rang ba ka jela Meghalaya Konrad K Sangma halor gajing kular ka jong uban pen urlong ki kaptu gat ni gajing don kam bakong san jong ka shnong Saidan ya kani kinong ilam shnong balalam khamat dorang ba shnong ba ije marthong lamus kutri shnong ba shempang kharlukhi ka jing don lang kinong ilam senglong kimi bet seng samla ka shnong galai ku bleker pang ya menteri rang ba ka jela Konrad K Sangma halor gajing pelaj por ka jong uban ya kendu ya paru ban pedang ya kedor khas bakum kesnong kalapan kre ban IT hak jengwan har jung Usari Boy district ban simenta hak wei ka program pai ba belapan long hak kesnong pam CM la ban kedau bau Konrad K Sangma ku menteri rang ba ka jela Meghalaya lembot ba wailat miki shela menteri ka sarkar MDA tu hak kharwai terik no pra kilahir da ka helikopter hak madan football jong kesnong Saidan ban simenta hak program hak kesnong pam CM panagalyang kinong ilam snong hadian ka jinge pliu jingmut bat UMLA ka umsning constituency Dr Celestine Lengdo layo bani kenduk markmat bat ban pedang borom yo menteri rang ba baru ban IT kador khas bala kadau ya kajing don kam bokong san jong kador barsnong kabala kampen kemen shikadai kinong elam snong lembat kipai ba nong shong snong ka Saidan kalong bo menteri rang ba ka jela wat apdeng kajing ya lenti jong uleng ba ka snong Saidan ulo pedang subhai kador khas bat ai sendon ya kajing kular bo un pen urlong ya kajing don kam jong ka snong ki ba kentup ya kajing tei ki kenro fencing of the football ground batru ya ka jakalit bar pai ba public toilet nakalyang kador barsnong Saidan kalapan paru kajing sungu ka bakra ya kajing long sungurit jong menteri rang ba ka jela bat kajing long bakloi jong uban sengap lem ya kijing kerpat jong poit ba nakaba pedang bat kular ban penur long ya kijing don kam jong kesnong fencing of this street, okay. And then there is a public toilet in the Darbar, and then kitchen chair, and then conference space. Okay, good. Yeah. Okay. I think all of us. megalayapost.news.